Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. U Secretary jong ka Harijan Panchayat Committee, u Sardar Gurjit Singh, u la phah shithi sha u Myntri ka tnat kam pohïing ka sorkar India, u Amit Shah, ban pyntip halor ka jingjia bthei bom kaba la jia ha ka miet jong ka 9 tarik u Lber 2024 ha Them Metor. Ka Harijan Panchayat Committee ka la kyrpad ïa ka sorkar India ba kan tuklar ïa kane ka kam, bad u la ong ba kam dei ka jingjia kaba jia tang shisien ne arsien, hynrei ki Sikh kiba shong ba sah ha Them Metor ki shah pyntieng pynsmiej bad ki don hapdeng ka jingshong syier. Shuh shuh ha kane ka shithi, u Sardar Gurjit Singh u la ong ba wat la ka la jia katto ha kaba ki ïing briew ki la julor bad uwei u nongshong shnong u la mynsaw, hynrei ym shym la don ba wan mih wan peit la na ka liang ka sorkar ne na ki seng saiñ pyrthei bapher bapher. U la kynnoh ba kat kato ka jingjia ruh kam shym la don kano kano ka jingpynrem na ka sorkar. U la kyrpad ïa ka sorkar pdeng ba kan shim khia ban ïa pynbeit hapdeng ka sorkar Meghalaya, ka sorkar India bad ki Sikh kiba sah ha Them Metor.